Nakabenta ki khobor ke ba man kasni subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamanta kasni. Kishnong Chok Sham, kabahab apo uput usam jungka Southwest Khasil District, kilami pait ba bantre kasurok PMGSY namar bomlat syu ki kali, namar kajing torti bantre jungka contractor ka kong turoy lang lalu, kaba pentre yagani kasurok kabahab apo Karani Core Division, kaba kajing drong jonggani kasurok kalongtang arhajar South Park handai pendriu kilometer. Haga jingbang tingka kabalong arklur nyofu prahajar praspa prafriulang kabasdang na jansnong umpung syasyo syam barka repair jong kene kasurong kalong sansnem hagador lailak arhajar kandai spa sanhuay tingka. Kadkum ka jingyetu jong uskat ri jong kasnong syo syam ba farming stars naitang ringkat umentri jong kasnong ba moon king yaw nyaw laong baya kene kasurok kumba ar kilometer ladep tray lupa ha kapor badang long MLA uba probin kharaswai bamkwai hadwar ublay. Henry gani ka contractor ka batray kalayo bantray hok kalong tang kumba South Pa kandai pendriu ban pinpoy hadu snong ha ka baya day pat barkarong kalasdang hinadu basdang jong kasurong hadu bakut jong kasurong. Laong ba kinong snong jong kasnong syo syam kila juya kren bar ka contractor ya ka jingbom biang karukom tray Henry kampens ngam. Kila ujoru syaki officer jong ka PWD Ranikor ki ba day pet ya gani kasurong. Ki syuko ngu kakli Henry kampoy siya ka syukot tang ha ka jing yakren kumta ka snong ka syuhap banjus ngap no. Kabapin ngosi pat ya kinong snong kalong baya gani kasurong ladep tray tang kumba asnem duna menta Henry kasurok kala jat lut bun bom pat lat kali bad ha kabaya day bad ka repair ka badang sa lais nem tam kabalong lai lag arhajar khandai spa sanhuay tingka kam shamnadan kata ka jing repair wat hadu menta wat la kani kasurok kala jot rathai. Ha bai dai bar kan ka jim khoj juri ban pan bhai ka surok na ka por am tang kata here na ka por ban ya kren ya kata ka jim khoj juri ha po sisnam ngim la ban ong ba kan no sen dan ka por bang ya ha me sosin san sen bro ha ka chilior mar kar kum ka jing dawa ba kar kum ki jing dia ya ka ba ki bor ka meriang ki penjat te de na kata ka daw na mar ba ngim la ban susngap ban na mar ba kalong ka jing mentai ni na mar ba kan hadu bangin da abya kita ki breu jong ka anya ki breu jong ka fes bakin wan banera lam nak por ka por ni ka par ki henre ni klam poi sa kata te namar bangi ni dun kam ya ka na por ban man kasi tinimbam ban se bangi hambe pa ba kan hadu ba kita ki breu jong ka fes bakin wan henre hadu menta wada dang ki par ka klam orlong kumbangi la kwa ami ba na ka bor jong ki jong ka fes bakin wan ban si kalam ban kun bhai kane hanre ni chuli me pe ba ban strai ai da kamon se bha tang ban bit ban biang ya pe ba ka song ka tha bro ko wai te ngi sukumen ha bang yo ya kan skim SY man ngiti ka ka skim na central ka skim ka ba ai ka sanction ka ba he te ka jingjingar ka long ka ba tang a kilometer tam ting is ngobang idon kam ngiyo ka sur ka ba ten ngami pej mitang isus anut markam dalong janai na mar kata ngisnu nim ngohun te hakapor bang sedang ya kene nakaliang jung kum kibirus nong ning yesong tang kum kinong rep kwai nong rep sensar nong rep ni kisla terpat ting lai song dorbar ka weswa sedang kan ke surok ban ai kata karus mission karajing ikum ka dorbar bangi dadong kata karai ka batikna ba minum sya ba uno ulong yeng urkot jong dorbar jong ka sinong bakin khang ya kini ya letikan ke surok ni plat suk musim man ngi kwa bang ngi ke surok ka ba bahkan suk kesan kita kali kawan ke song suk song sanje po sno po tau tingi klem da benut klem da wa dia lale ya kata lapli ke surok ten ada kong pej mata bahkan ni kontrak ka ong balak pendep hawat ke lak pendep ka rong lak pendep andre ki babun ki jindunangi I kum ke sno ngi sngo sanut ngi sngo dia musim ngi mihun ki ni ki kam repair kim don watang kendiat la sisnem artem tampat don bari repair ki jing blok kinala ki jing bom nala ini kislip bapi I bakim sem 8 koj hadu mentala jatpoi ki bina telang sti sharum bro ti kani kalong kata ka rajung ik dorbar bang yami pajba hagan ka singi ka bamta na ka banta ban yatu ban ilem kamtam ha ki bor ki bakli ka bade pet ya kani ka surok namar bakini ki breu ka bakum ki bor ka bakli ki lasania na du ka tna tubi bade jong karin ko solution ka bade ka jong hi bat ku juru overshare bade kmi ya kani ka skim MJSY
Te ngile kren na kui kapor hande kampoi sis te tang katang iko ban pau kini te kita kibor bah kri la da kidang don kam ban kren ni ai kini harap ban nang kun pah kam tam kini kap repair na bata jong kini kasurok jungi hapo jong kini kisnem bat kisnem panawan namar ngi ba kini kasurok la da kalong tangkum ne ngini surok tang mentah ka sem sendam banwan kan dukurno len kan jodno ka longlen kata kajing IT jungi ya ki marap ki mata ki khendau ban pli kani kasurok ti kumta kalong kajing sungu diau jungi na liang jong kasenong kini kilong tang kita kajing kerpat ti da ka baburam kiri pokmat lani ki bor ki bakli ki bari khmi ya kani kasurok pin jeswai kin pet lamba jong kani ka press ya ka bakum kasenong kini lakhot bat kini rap ban le ek ban kam nam ta ka bha jong pajlang po jong kasenong kata titang kita kendin ba kendin ba kendet bang akwa ba pa ba jong